Komisi bentaban penmi pisa nakabentaban te ka yeng building betamai ke New Life De-Addiction Center nakaliang ka KGP sinat Sepni Urban Mission haringkat kejinga trailang bak Shillong Rilum Presbytery bat Kemaulai Presbytery haka arpoi terik urisau arja arpesan kala penlong ya ka Food Fest Come Seal of Work 2025 ha All Saints Hall Shillong. Hagje kren baru Reverend E.C. Marwen, Director ke KGP Sinat Sepni Urban Mission, ulaong baka jing temu ka long ban yarap kam ha shu ye ki brie ki belang ngop ha ki jing di pen bu ai beper nalor kata ulaong baki khon samlai ki bakwa ban yo ye ki jing sumar ka babha ki la ban wan chakate ki jaka sumar la ka ba pentep be ya ki shinrang ki bakhat prasnem bat ki ba wan ki long yeng ki beduk ha ka yo ka kwat kin yo sumar ai barka jing temu jongani ka fundraising program ka bangi pelong ha ka si kadai nak benta ban penmi fund nak benta bangi nyok ban shna ban pendap no ya ka jingtrei ke jongi ka bangi shnai ke building ka rehabilitation building ka bangi ai kerteng ka New Life De-Addiction Center ya ka center ngila yo ban sedang nadu snam arjar khapra hantai ha molai motor ka wi ka yingwai ka bangi shong wai tenrei ka sinot ha ka ni ka snam kala ai ngi ka jaka bangi yo ban ya shnai ka building ka patmai kram ngila ban penbiang ke jimron kam jong kini imlang salang ka ba nginyok ban nyerap ki parlok ma ki balangop ki jingdi penbuat ki basniu na duk kakiat udrak sukenja ba kiwe pan te banginyok ban ai ki ka jinga slok ke jinga duai ke jinga hikai krang bangila ban kinyok ke jinga lut baru ba ki sa sisin pat ki la ban long ki ta ki nong shong snong ki ba ka imlang salang sa sisin kayo ban pediang ma kalong ke jing sngan ke jing suk bat kejing bahai ya kajak benri hi kejongi tingi don ha kani kesngi da kejia train ringkat bat ki artli ki presbytery kawai ka Shillong Rilum Presbytery bat kawai ka Maulai Presbytery te ha kani kesngi ki don ka jingsang kentai jong ka Shillong Rilum Presbytery ke jingsang kentai jong ka Maulai Presbytery ke jingsang samla jong ka Maulai Presbytery ke jingsang sama jong ka Shillong Rilum Presbytery kidon ki parlok ki ba kershan yangi na kapor ki ba wan ban yarap yangi ha ki kapor bat kumjuru ki weipat ki parlok ki ba ya wan snob ha ban yabu ya ki dukan ki jong ki hang ne nak benta ka ni ka jing tmu bat i dap ka jing sngongu ba ni i ya ka jing i jong ki parlok ma ki ba kelewan ban ya snok ktilam bat ni kum ka Kasijantia Presbyterian Sinat Sepni Urban Mission bangi pelong ya kini ka program hang ni mengingat scam ba kini ka jing temu kanong ka job bat kan long ru ka jing kerku ya ki babun ki kun samla ki long yeng ki long sam ba ngin yo sa shisien ya ka jing laj luot ma bar ka jing job ha ka bangi kun persya yo drops khamtam te kindat nga shukwa ban ya thu ya pi phang kini ka New Life De-Addiction Center ha bangi don hukum kini ka por kini ka New Life De-Addiction Center sedang ya ka nadu snam arjar khapra bat ngidon hadu menta ngidang don nomor ngidon ke yingwai ngidon arpo tli ki jingtia bar khat san tli ki jingtia kalong kerpang na benta kini ki khun samla shenrang ki ba khat prasnam sheneng ki bawan ki long ying long sam ki baduk ki bam la shu ban kershan tenre pio e kedikalan ba ling ba ka New Life De-Addiction Center da ke jingirap lam jongka Social Welfare Department juga Sarkar Meghalaya ki ai ngi khat san tli ki jing thia ban ai ki jing sumar ai ya ki ni ki parlok ki bamla ban kershan ma dalari te ngidon ya kata ni kwa ban ya thu ling ba jong pi ki media ba kinu ki bakwa ban yo ya ka jing yarap ka jing laj lut ki bas ngodon kam ki phila ban wani kendu yang hi nga pastor Marwan badai director kila ban kendu ya ki nong peniat juga Sinat Sepni ki ba la ban yarap ye pi tep ngan sa ye pi yo number phone kan pila ban ai jing tep la ne pila ban yo ru ya ki information ling baka kalender juga dreams hang tu la download ki information jong ki rehab center ki ba ni bu ti tai long i jing pentep ki ba kwa mani thu halor kan ka program but kay ka baka New Life De-Addiction Center juga Sinat Sepni kadon banle ai na ka benta ka imlang salang khamtam ban yarap ki parlok
ki bala syate how kenjri jong drugs kari ka building ka batmai kadon ka ji angnut ka jongi bagi nginang continue ka ka free treatment kembangi ong baru ngin kampen bu ni ki jing tia nomor mentang don tang arho teli khatsan teli kila dei lupa BPL te san teli kan dei ka bahap siu te reha ka building mai ngin la ban kampen bu chu ma te don kata ka jing angnut te ka fees ka ba ki don kamban siu kolong khalai hajar san spa kata kan thup ka admission fees ka security fees ba ka monthly fee ka ba 10,000 ten rei kini ki free treatment kalong be free na dong sedang kan like no stangka jingdon kam ko jongki mo ka ba ki don kam ka sabon ka mo kitu ki jingdon kam ki ba ki don kam ki pat ki upload hi naki ten rei ya kani ka bangi om free te kadai ni ai be tang ka consumer but ki dawai ki be dei bat ka addiction kani ka khatlai hajar san spa kadai tang ha ka por ba phirung mo ten rei hakata khalai hajar san spa ko mo dala kentup khat san spa ka security fee ka bangi refund biang haba pi pendap ka kus ka ba piwan ban sumar bat ni nangta ka ar hajar ka de by admission bat ka 10,000 ka de ka by banai kemudian ha ka banai baning kong kanan kata ten reh ka banai ba ar kawan betang ka bana tangka 10,000 tenang tu kat ba pi ma ha ka jinge trelang ka jongi nginan ka family counseling ngidan ka support group counseling te ngidan ki counseling home ka home visit ru ngidan te ling ba ka jinge trelang ling ba jong kani ngi mong ba ka kus kan dei thik tang ka tu ka period ka ba latip ten rei la ban continue haba nong pang dong kampan yo ke jinge rau Habatin pej bahagi kishab plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya